Ekspor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Maoyongrim. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Sub-Divisional Magistrate ka Civil Subdivision Soara uba mak chalam haka laitrik unailar 8,000 arpanriu ula pinjari daka section shispa anriu pulai BNS ban mana yaki nongshang suwari ban pindan kam yaki LPG cylinder ki stove ki shaula ki dieng thang bat ki wei ki rukom shat haki nu ki benta karut surang ki jaka yang kali bat haki jaka patba hapo uput usam jongka Soara Civil Subdivision. Kani ka jing penjari hukum USDM kalong hadian bala yo pediang ya ka jing ujor baka dan ka jing ya shat ya tio harut surak hasilinter surak shillong Soara shela bat ka jing penjabo ya ki jaka jengok kai ha ka thain Soara kat hadu bakala pinsngau khya shikat dai e ya ki nong penya ya ki kam jengok kai ha ka thain Soara. Ling ba kani ko hukum USDM ula pintem ba kani ko hukum kan trekam hasilinter ka shillong Soara shela bat habaro ki surak ki bahap hapo uput usam jong ka Soara Civil Subdivision. Kani ko hukum kan trekam satya haki jaka bam khana ki bala bu kerpang bat haki jaka bala ai jing menjur ban shen bat ki bala dan ya ki jaka berat jabo ki bapaka bat ki lat jing yada habat hang ding ban shet jing shen. Lama naru ya ki patba ban berat jabo ban I no ya ki jabo shi jaka ki plastik ki bilor kinu ki tiar ba penjabo ya ka mariang bat ban berat ru ya ki jabo haki jaka bala bu kerpang. USDM ula betha ya ki officer in charge jong ki police station ya ki executive magistrate ya ki officer jong katanat forest katanat jengok akai katanat public works department ki bor in charge nong bat ya ki dorbar nong ban bu renti ya ka nie ko hukum. Kinu ki ba pin khen ya kani ko hukum kin sha pin shitom hapo ki kendon jong ka an. Kani ko hukum kan trekam no mardor tat hadu banda pin bena da kumwei pan. Hey, up, ruko. Shwa ba fin shet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat ban the shanala ne ban thang pendo no. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya par kamaryang rukan ktasyo. Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka wei katham artli ki jala ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin benaya kate kathan kum ka jaka ka balong critically pollutant. Hang ta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai. Ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher. Dena kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen kre banthaw ya ka joint action plan.